Phi la ïohi lut ïa kine ki tiar ki tar kiba don hapoh trep syiar namar ba peit shane. Ki syiar ki la khuid, ki la lut baroh khoit. Ngi la dep die lut. Bad ka trep syiar ngi la dep ban ai rong. Ngi la dep ban pushara ïa kine ki lyntang. Khnang ba ka jingpushara ka jong ngi da ka shun kan ïarap ban pynïap ïa ki khñiang kiba don ha kane ka trep syiar. Bad ynda ngi la ri sa ha ka net sbatch, ka mut ki syiar kin long kiba lait na ki khñiang jingpang. Te mynta ka daw ngi ai da ka pushara bad ïa kane ka madan ruh, ïa kane ka madan ruh ngi hap ban siat da ka dawai. Bad hadien ba ngi siat da ka dawai ngin ap tang shi ar taïew ei ei lane lai taïew, khnang ba kane ka sem kan long khuid lut kine ki lyer, ki pumpum, ki jaboh kiba don ha kane ka trep. Te ïa kumtu ngi la sei lut shabar baroh khoit, ngi hap ban sait ïa kane ki jingbam, jaka bam jong ki syiar, kine ki tin baroh khoit, ki dawai kiei kiei. Ngi dei ban pynkhuid lut. Bad ïa kane ka eit syiar ruh ngi die. Peit katu ki, ïoh ngim pat ïoh por ban sait te lashai lane la shisngi lah ban sait. Tu ka trep ka long kumtu, hooid ka trep ka dang lyngkot palat. Hynrei ba ngi la dep shna kumne te ngi la shu kumno. Ka don tang kane kawei ka syiar kaba ngi buh hangne ban bam. Kane ka la tam ïa ka 3 kilo. Te ngi buh noh hangne haba ngi stock ïa une u skum kharat. Lait nangta ïa kiwei kiwei ngi la dep die. Kane ka video ka dei ha ka por ba ki syiar ki dang don ha ka sem bad ba ngim pat ïoh ban die. Te hadien ba ngi la dep ban die, ka mut ba ki syiar kim don shuh ha sem namar ba ngi la leit buh noh sha ka dukan. Bad mynta ngi don hangne ha lynti ban leit sha ka jaka ban die ïa kine ki syiar. Ngi la poi artat, ngi nang pynhap kawei hadien kawei. Bad ka average jong kine ki syiar ka poi 3.9 kilo kawei ka syiar. Ka mut 3 kilo point khyndai, duna tang 10 gram ba kan long 4 kilo. Namar kane ka syiar ka la kham heh, ka mut ka average ruh ka kham heh. Nga kyrpad ïa phi ba phin subscribe namar ba ha ka next batch ba ngan ri ngan hikai ïa phi naduh ka day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6, day 8, day 9, day 10 kumta ter ter haduh ban ïoh die. Bad ngan pyni ruh ïa kawei pa kawei ka step kumno ba nga leh ïa ki syiar khnang ba kin shait kin khlaiñ bad kumno ka management kaba nga leh man la ka sngi. Te tang kumta, khublei shibun.